Ya. Kublai pi baro. Ngap diang seng bahai pi syakane ke kentiu lang chana. Ngakwa bania tu ipi balai banga sedang ya kane ke kam risniang. Kibun kibakali hakanu kerukum pi sedang ban sedang ya kane ke kam. Nengkong ngakwa bania tu ipi ngakerteng kentiu lang sengkli ngadai na po riboy haswa jong corona haswa jong kani ke pandemik ngatrei jong ka tourism hadin jong kata pade namar ba lakta hi barok khaj yu kani ke pandemik te ngiladu kam ka jam barok khaj nang tanga sedang pade kani ke kam risniang hang ni ngakwa bania thu ipi ka story jong kani ka rukum risniang jonga kadei ke ba nga sedang hi nalade hakano kerukum bad balai banga sedang ya kene ka kam na kadau ka jing syam jenjar ngi poi kelas sedang ya kene ka fang te hang ni ngakwa bania thu ipi ba kumno banga sedang ya kene ka kam ha ka banengkong kadai ka jing singau tenat jonga ban risniang tingi la ya perkhat namar bala dulut ke kam ke jam barok khaj hadin ha kane ke por jong kane ke pandemik tingi ya persyang sinaya ke sem nang ta padengi ya thiet ya ki khun sniang sipho teli hadin kata ngila sedang banri kita ki khun sniang ka basngau si ka long pat ba barok sipho teli kini ki khun sniang jonga iwe hadin iwe ki yap no mudun mapia kajing du nong ka bahadu ka no sipho teli ki kun sniang iwe hadin iwe iyap kamdei ke bakai hadin kata pade la adu lut no ngalamut ban sange no e kene ke kam namar ba kidon ru kibriu ki baong ba kat kene ke kerdan jing pule jong pi iki kimi ki kpa jong pi ki la penang pen start ya pi Henry Pibret lut hasem sniang kane ke jingnang jing start ke kerdan pule jong pi kalong ba Pibret lut apot sem sniang kane lei kelak pen ta sisai nga ngelamut ban sange no kane ke kam ris niang adin kata pede ngalai sing du jing mut lang bat ilok jong na ngiong i ngin sange no kene ka kam nang ta pade ngi wat lat ban sedang no da ka wei pat ngila e song berkat ba manga bat ilok adin kata ngila pui idea nang ne lane ka buit ban sedang biang kumno ma ban pen bhai kene ka kam risniang adin kata ngile cepo veterinary wat jing tip na po veterinary ngipan training sisngi kila ai training kila ai jing hikai ngi nang tangi sa sedang pat kumno ban ri biang thiet biang ya ki kun sniang arteli ngila sedang biang banri hadin kata mentangi la don sipho khatsan teli ki sniang ti kadai ka ke basngu tenat ba ngakwa bania thu shu ipi sapang hakano karukam bangan yai lenti kini ki kita hadin mengeladu kita ki sipho teli ki kun sniang ngala yai lenti bat ngelawat lat na po ki na po blog na po ICR na po kerdem kulai ban wat lat wat jingerap handrei ka we hadin ka we ngakwa bania thu ipi ka baseng si galong ba ngalet sipo ICR kilapan ka kerteng kilapan phone number kilapan ka address ki ongkin sa phone ndala yo kunsniang henrei ka baseng si kalong nga ap si benai ap ar benai mentala laisnem myo ai ngalet ngawat jing tip nga let sipo Guwahati ICAR namar ki ong la ban yo na po Guwahati ICAR ngila po siya du Guwahati ICAR henrei kabasngu si kalong bangim ngim yo na po Guwahati ru namar ki ong banom di kun sniang hadin pade kata ngila dang yai shu
ngilet siapa kerdam kulai. Na kerdam kulai ru ki ong bom yok kun sniang. Siu ai tang ka kerteng phone number jong pi bat ka address. Ngin bu ka kerteng jong pi ha ka list ndala dei ka pali ba pin yo ngin sa phone ye pi ki ong. Nga phone hadin si benai, hadin ar benai mentala sisnem siteng ru nom yok kun sniang na po kerdam kulai. Lese lada pidon ki bahayeng ne ki ba itu itau pila ban yo kumbang yo sngau namar ba barok ki ong bana po ICAR na po kerdem kulai kun sniang ro ki ba kun sniang ro ki tan te kan mau ba wat nom pen sep ke bai kali jong pi ka por jong pi lada pi kwa ban sedang ya kan ka kam sedang na ibarit iwei arteli kun sniang pin yo ke jing mentoi ke bakraw lada pidon ke jing temu ba bha ban sedang kan ka kam ngakwa ban teng biang epi ha kanu kerukum ngasat fun si yat fun hapo kerdem kulai henrekat hadu mentaru ngimyo tagi konsniang nepo kerdem kulai te ngasyut nga don lupa gi konsniang ki banga tiet arteli hadin kata pade ngi la dang penkha syu namar kani ke farm jungi ke dei ka breeding farm ka ba penkha konsniang te ngi sat penkha namar kadai ka farm ka bapen kha ngiyo ki khun sniang ki ba ngi jet ngi bu nang ta pade ngi sa pen kha syu ngi nang pen kha syu khambun ki sniang ngi dang bu syu kum ki sniang ke mi hang ne apo sem ngakwa ban ai jing mut lang ya phi kum bang ai kerteng ya kani ka channel kadai kentiu lang ngakwa ban samlem ya phi ru ba tongin ya kiim tongin ya trailang tongin ya kersan lang iwei bangin nang kiu sakmat saprang dakani ke kam ni dakine kino kiwei ki kam ru ngidei banda trei sitom ngidei banda 3 minute khnang bangin ya saprang bat banya samlem ye kiwei ru nangta ngakwa ban ya thu ipiru ba nengkong ngamda sing tenat ban penmi kini ki video po YouTube henre ndang la pus iwei ar i video ngayo bat ngayo ki comments ki ba ki briu ki sing tenat ki parlok jonga ki sing tenat ba ban pej ya kini ki video kadang ai men sim shu inga kumno ban penmi shu ban ai jing hikai ya ki weiru ya kane ka kam kawai ka comment personal call ngayo kalong ba iya tu iwei kong iya tu iong ba ila thit kun sniang lightly henry ke basngu si itaro iong ba baro lightly ki yap no kita gi kun sniang te nga ong kan mau ngaru ngasdang na ka banga thit ki kun sniang henry klem da tip klem da yo jing batai ne jing pta jing kanu ka training henry ngala sedang ngaladu henry mentang sedang biang kani ka kam kaya sakmat saprang barok khot ki kini ki sniang ki bha da ka jing yo jing hikai na po tang na po veterinary ka jing hikai ka ba ki ai na po veterinary ngamla ba klem da klet ban ai jing yaro ka veterinary jong ka ba ai ki ba ki nong tre ki ba ai men sim ba ki ba yarap ba barabor kanu ka kam ka bangi ngi tangshu fun ne ngi tangshu yathu eki ki la ai ka dawai ki la ai ka jing hikai kumno ban le kumno ban trit yakini ki khun sniang jungi kadai ka kata ka ba kelalong yang bangan ngan learn da kani ka napo jong kani ka sem sniang jongahi ki banga hikai ki banga batai hang ni ha kani ka channel ki dei ki banga tip napo nang ne nasam bat ka banga consult bat ki doktor ki ba napo veterinary tenga kwa ban ong ye phiru iwei kan ma wat nom khmi lanti ka jingyo lane ka skim nang no lada pi kwa ban sedang hi na lade nai barit kan mau phinsa long ibajob nang ta pade ka jingyo jing mentoi na kane ka kam ka long ba lada phi pej benia bha lada phi sumar bha kadai ka jingyo jing mentoi ka ba kraw ka ba la ban penmi daki lak ngala ban ong
namar kumbanga syam bat kumbanga lap ha kani ka por ka banga ngabu ya kani ka farm kalong ba da na ka breeding farm mudur ma phi san hajar iwe khun sniang lada ka wei ka sniang jong phi ka kha sipo du khat ar du khat lai khat sautli gi khun sniang ro kadang kha ha ka si namar ka sniang ka kha arsin shisnam teken ma to khen ma phi ha kat no kan poi ha ka shisnam arsin kha ka sniang lada khat ar tli shisin kha ha ka shisnam phila yo silak tam na ka wei ka sniang lada phidon ar tli lai kala jan sausan ru phila ban yo ha ka shisnam te ka nehi kala dei ka kam lane ka kata ka kam ka ba phila ban le dalade ban yarap dalade yalade na ka banta ka ban im bat kamai jakpo ken mau parlok lada pikwa ban sedang e kene ka kam to sedang no menta wan nam apsu you know namar ba kum ka jing yo i jonga ba ngi ki khasingi de ki ba sengu tenat ba ban risniang te ken mau wan nam du jing kermen lada pi yap iwe ar hanrei ken mau ba lada pendon kam ye kini ki rukom bathamai menta ban aida wai lada ki panggis niang dei kum ha kapor mensua kumbanga ong ha kawe ki video ba ngindang but ikite ki rukom ndai ki ba ngim dei ban sumare ki sniang te khambun hina ki sniang ki ba menta ki dei ki mix breed te ni dei ban sumare ki ni dei ban aida wai ki namar ba kisniang ki bang ibu dei su kisniang ha ki por mensua ki badangi ngim ai dawai ru ki ba henre ki ba mentangi dei ban ai kenang ba kin ba kin he kloy sedang e kene ka kam na ka jing iet jong phi dei da ka ba su pen bor kenang ba kini ki merat ki ba phiri ru ki yo ke jing iet na phi ki he kisan ki man ba lada pisdang na ka jing i kublai sibun